Ka Dorbar Shnong Lapangap ha ka sngi nyngkong ka la kyrpad ïa ka bor synshar district ban buh ïa ka ktem pulit ha ka shnong Lapangap ha ka jaka kaba la tip kum ka lum Mawpyrdet, Pynthor Lapangap, ban shngaiñ u nongshong shnong. Kane ka jingdawa ka Dorbar Shnong ban buh ktem pulit ka dei hadien ka jingshah pyndik na ka por sha ka por ha ki pulit Assam bad ki paid Karbi ha ki jaka rep jaka riang. Kum ban shu pynkynmaw ba ha ka sngi Saitjaiñ ka taïew kaba la dep, ki pulit jong ka jylla ruh ki la shah thombor ha ki paid Karbi bad ki la hap ban kynran dien hadien ka jingshah lun maw bad shah siat da ki jri siat sim na ka jingïakam markylliang ïa ka jaka hapdeng u Karbi bad u nong Lapangap. Katkum ka dorkhas kaba ai ka Dorbar Shnong Lapangap sha u Deputy Commissioner West Jaintia Hills u Bah B S Sohliya ka ong, ngi kyrpad rit ïa phi ban ïarap ïa ngi da kaba buh ïa ka police battalion ha kane ka jaka ïakhaja, khnang ban ïada na kano kano ka jingjia ba sngewsih bad ban don ka jingshongsuk shongshngaiñ ha ka shnong ka thaw jong ngi. Ka Dorbar Shnong ka kyrpad ruh ïa u DC ban ïakren bad ka sorkar Assam ban kynriah noh shisyndon ïa ka Assam Police Battalion Camp kaba la buh dang shen kata 26 tarik Nailar ban shngaiñ ki paidbah nongrep ban leit rep leit riang ha kane ka jaka. Ka Dorbar Shnong ka la ong ruh ba ka jingdon kane ka kam pulit ki Assam ka la nang pynïoh bor ïa ki Karbi ban pynjot pynpra ïa ki tynrai dieng ba la thung da ka shnong bad ban klun ïa ki jaka rep jaka riang bad ki hali pynthor kiba hap hapoh u pud u sam ka shnong Lapangap. Ka Dorbar Shnong Lapangap ka la ïathuh ruh ïa ka jingjia shah jynrat ki dieng kiba la thung ha katei ka jaka. Kata ha ka 12 tarik Naitung 2023 ha ka por 12 baje nohphai sngi bad ha ka 18 tarik Nailar ha ka por 1 baje nohphai sngi. La ïathuh ba ki police Assam bad ki paidbah nong Karbi ki la wan ban leh bor bad pynjot pynpra ïa ki dieng kumba 5000 tylli ki tynrai dieng ba la thung da ka shnong Lapangap ha u lum jong ka shnong uba kyrteng u lum Mawpyrdet, Pynthor Lapangap ba hap ha Elaka Shiliang Myntang, West Jaintia Hills District, Meghalaya. Kine ki tynrai dieng ki dei kiba la ai da ka Meghalaya Basin Development Authority na ka JICA lyngba ka office jong u Deputy Commissioner.